Kalau gajing kemen ke bakrau bani kenduk biang ya pipat sasisint ki baju sotna ban page ya ki program hakane ka channel. Bad ka phang jong jinga kren bangyan kren mendak sngi kalong shaphang kajing penggentang ya ki president jonggari Amerika kata kalong yo president bad ya ka vice president jonggari Amerika namar hakajing yo I jonga don lightly ki bapla hakane kajing penggentang ya gini ki president ka ba compare na ki wai ki ri jong ka perthai bad khamtam ka ba pher bad kane ka ri ka jongi bad ka kajing hikai ka bangi yo nang ne lightly kita ki bapla soma ban pe hakane ka video. Please raise your right hand and repeat after me. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States the office of President of the United States and will, to the best of my ability, to the best of my ability, preserve, protect, and defend preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. To phila yo ya ka to ka video par ka ka ba phla ka ba phi hang to ka ba ning kong ha jing pe jonga ka long ba ki pendon kam da ka Bible ha ka ba smai ya ka kam ga jong ki ka ba kin tere kum kinong sinshar karti sinshar jong gari Amerika kam shim ong ba ki haban panon kam da ka Bible hade kini kinong ya lam da ka man sobha ka jong ki hi ma ki ko ban ong ba day ka ktien ga jong blai ka bala banya lam ya ki ka balong ka nong rim ha ga jing em ga jong ki ba ga jing sinshar jong ki ya ka ri boro ko wei bar ka ba ar ka ba ngayo I na ka ne ka video ka jing pengentang ya ki kalong ha ka ba kut jong ka to ka jing smai ga jong ki kila ong ya ka ne kentien so help me God ablay to ya rap yanga kani ka pen I baki long tangki brio but kimla ban sinshar kat ya kari tang da ka bor ga jong ki hi hoi kila ong yarap yanga ablay kalong shisha ka ka bangi dai ban bot nuksa kham tam me kinong yalam hakari ga jongi bakilong iba shani how blay bar ki ba ya kum ka ktien ga jong u sakaba lai ga jing phla ga bang yo I kalong baka yeng ka sem jong kini kinong yalam ru la itho yaki bakil kalong kum kata ka first family lane ka yeng ka sem ka baneng kong hakari boro ko wei phi katu ka brio ka babat ya ka Bible nakamta jong Joe Biden katu ka de ka lok ka jong o kum juru ya ka Kamala Harris ka vice president utu babat ya ka Bible udai ulok u jong ka phi haba ka yeng ka sem ka don rangkat ka don shisha ka bor laki le kano ka kamro khamtam hakakam sinshar kabalong kakam kabakentang ngaong balay kakam kabakentang na malana kinong sinshar kiyat hakamon ga jong blay kilong kiba shania hakting ga jong blay kilong kiba shania hakajing alam ga start ga jong blay baki ru kiyo yakin ka shan na ga yeng gasam kadan shisha ka bor na ga banta jong ki na malada ka yeng gasam ka khlam kinong sinshar kinam laban sinshar ya ka ribat ka jay man rio kata ga de ka nuksa ka ba niyo I nakani ka jing penggentang baka jing thong hani ka por manta tong ye duai ker pangge na mata ga ri ka jong iro bakin mi kinong sinshar ki ba shania how blay nong sinshar ki ba puli ya ka ting ka jong blay ninyo kinong sinsharu ki ba ka don ka yeng ka sem ka ba khlan khnang ba ninang la ban khmilenti ninang ka jing kermen ken ya ka lawai jong ka ri ba ka jai ben rio ka jong yi tong ya duai ha ka ne ka por Kokpa jongi ubahab ning ira duai ker pangko panam taga ri ke jongi ba me menang pen mi ki brio ki ba e ya me ki ba shakti ya me ba ki brio ki ba la masin shar ya ka ri ba ga jai ben rio da ka jing start jong me om da ka jing start brio da ka jing shakti ya me a try be it ba ki la ban sumar ba ban ri ya ka ri ba ga jai ben rio da ka jing hok but a try be it klem kano ka bor jong ka jing start brio la ne ka bor
jong ka perthei berka bol jong bomman ni duai ni IT ki ai baro nang pen mi ba mai ta gibrio nam ta ka boram pe jom hai haka kerteng ga jong jisu ni duai amen khoble shibon ba phila pe ya kane ga video la fi so ko ga jiman to ya phi so baban phalang shi ki wei ru kan thana ma ki wei ru kin yo kin tip ya ga shisha bar kum jo ru kin la ban duai na ga banta ka lawai jong ka ri ka jong yi ni second do ha ga wei pat ka video